kajing pulih na kita bahar kisim kalenang abasaw garikat kabapra hadu bakat way kat saw hadu bakat nriu hagaway kasngi u aleshaw lalit shash shunem hagabaladon kaway kabriu kabaruspa kabalapan bori u ban bam jing bam gumta kat baw uday yai na kata kalenti usai leit rung hangta ban bam jing bam kani kalalong halau tengah ngayathu bau neu briu baju yai na kani kalenti ulong ubriu bakhu jung blai tongin ya thau kawai ka kamera ka barit halot num ngin dakir kenro yaka bat ngin bu hangta na ka banta jong u kawai ka jingthia kami ka shuki bat ka sharang khnang bak kat haba wan shangi unyo sa hangta hakawai ka singiu lawan poi hangta brolit shong penca thaj hakata ka kamera teu laong hau gehasi usakri jungu nyinle ayu ken na ka banta jongka gezi ula jubab kam don khun bat utanga jongkaru ula temen ula ong khi khot yaka ndaula khot yaka lawan yalam lawan bat kalayeng ha jingkhang teu eleshaw la ong gom hakane ka samoy enda poi biang kane kapor pin sakadup yaw khun kaktien jong utrai kasam ka ba prapu kandai ngan ruai jinom ya ka jing isan e jong me atrai ngan ruai jinom ya ka jing isan e jong me atrai habaro ki pateng ka shintu jonga kan pen benai ka jing bat juban jong me ngala pen bena baya ka jing isan e jong me la pene jinom ka jing bat juban jong me ka yang scam kat ki beneng ngan ruai jinom ya ka jing isan e jong me atrai kano kisuk ki briu ki banang ya ka jing ero ya me ki bayat ko trai ka jing shai ka mat jong me ki ba syam mila ka jing kemen man ka sngi ka kerteng jong me ba penlong ya ka hok jong me ka jing risak men jong ki ngan ruai jinom ya ka jing isan e jong me atrai namar melong kaburom jong ka jing klan jong ki dei da ka jing spon jong me bakabor jongi kalanang krau kami utrai ulong ka sti jongi ulong bakhuai ki Israel us em jongi ngan ruai jinom me ka jing isan e jong me kutrai ka jing pulena ka shithi u Paulus bakhu chi Kristan harum kalenong ka bahin rewer khot lai hadu basaw pra hadu bakadwe yang i baro ki balapan baptis hau Kris Jisu lapan baptis sya ka jingyap jong u namar kata da ka baptis mala tep lang yang i ban u sya ka jingyap bakum ta kumbalapan me pat yo Kris na ka jingyap da ka burom ku pa ngiru ngidup ya ha ka jing thamai jong ka jing em tilada ngiyap lang badu Kris nginget bat ngin sa em ro ringkat badu na ba ngitep bau Kris ya ba lapan me pat na ka jingyap onang mihap syu kajingyap kam dan bor shu halo jong u kajingyap kabau yap kalong kajingyap do ya kapop batang sisiniap Henry kajing em bau em kalong kajing em hau blai kumta pidai banyau ya ladi ki blayap do ya kapop Henry ki ba em hau blai hau Kris Jisu kaktien jong utrai kajing pulena gospel bakhot kat ko Matthews kalenong ka basipho kat khot ka balay punyo hadu basaw puar Jisu laong haki apostol jong u utaw bakham iet yalaw kpa ne ka kami ban yanga umlong ubabit dor yanga bat utaw bakham iet yalaw khon ne ka khon ban yanga umlong ubabit dor yanga bat utaw ubamba yala kading pana bat ubam buat yanga umlong ubabit dor yanga jaru batengka yala kajing em undo yaka jaru bapha yala kajing em na kabanta jonga untengka yaka utawa pediang e phi pediang yanga utawa pediang yanga pediang yu utawa balapha yanga utawa pediang yunong itu lepa namarba ulong unong itu lepa unyo kabay nong jong unong itu lepa bat utawa pediang yu riu hak namarba ulong uriu hak unyo kabay nong jong uriu hak
bajar baai wat tang shikuri ka kriat haway na kini kibarit na marba ulong usnran shisha nga ong hapi onom du yala ka bainong. The Gospel Jong Utray.